namar kiba bun ki khep kiba la debja kiba karkom thungkam thungjam hapo ke jela la kalong hakono kono shina trikam jong sarkar lang ba ke exams baper kiba long kum ke MPSC la ne ke DSC kabala ban pen kan mau bagi dikhot jong seng KSU kila pun long ru ya ke jinge ki persya ya ke sarkar da ke ban lektur shak office trikam jong ke MPSC hanong ba bat ki jinge ki wala keladon ke jingkular na kaliang jong sarkar ban penbej halor kini ki baro hendai ki dikhot jong seng KSU kim shem lahun tang hangta hendai menta kesini kelas sedang ban lexam na ki kot legedop sya ki samla pule hakeleng ki jeka pule hak bahagane kau legedop ka kasi students union kala bu hadu arpau teli kimat kiba keseng kala depru ban lejbu hakmat menteri rang ba ka jela konrad ke sangma ban pentemai ya korkom trikam ka MPSC da ka bongru ba kedai ki bajulong kum ka ktem jong ka jing bom hok bat ka jing bam sam kaseng ka kenturu ya ki MLA ka jela bakin wan syaka rai ka batkena ha ka autumn session arjar arpsau ban wan ra ye kini ki jing kela watla ladon katu ka nengut ki MLA ki blakren halor kini ki mat hendai kam syam ladon kono karai ke basai kedar ban pen menjur da ke jeng dorbar kaseng lemba kini ki kot legedop ki baki dikhot kaseng ki lej ban sam ha keleng ki silem ai ji kai latho na ka benta ban pen sai pai ba balai ki arpau tli ki mat balbu da kaseng ki long ki bakong san tam na ka benta ban wanra ya ka thungkam thungjam ke bahok bat ke bakhoj ha pok MPSC kini ki arpau tli ki mat ki long ka jing thung ya ki chairman bat ki dikhot ka commission ki balar kam bat ki bomdan jing dei bat ka sain perthai nangta ka jing penbena man la usnem ya ka jing don jing em dau nong trei ka MPSC nangta ka jing thau ya ka tanat pek ngor ban persya bamsap lane ka anti corruption directorate nangta ki nong apply ki dei ban long ki nong shong chnong jong jela Meghalaya bat ki dei ban nang ya khatin khasi lane garo ban la ban apply ye kono ka kam nangta ka examen kulum lane ka combine examination na ka banta ki kam ki bodon haju ka jingsiu bat ka kerdan nangta ka MCS lane MPS bat kiwi ki kam ban penlong man lausnem nangta ka almanak lane ka annual calendar ka bakentup ya ki tarik bakongsan na ka banta ki examen ban penmi de ka commission nangta ka jing penpau pajba ya ki marks balayo da ki kertong ha kino ki examen lane kiwi ki test bat ki jingsim jingkeli markmat lane ki personal interview nak benta kono kam bala penlong daga commission nanta ki roll number jong u ne ka kertong omdei ban pen kela hapdeng ka jing penrungkam nanta ombit bandon ka jing kela ha korkom thungkam sisin bala sedang ka jing penrungkam nanta ka carbon copy jong ka kod OMR ban penbiang syaki kertong nanta ban pelaj ye ki jawab lane ki answer ki hadin ke examen nanta ka jing penrungkam lahap ban pendep hapo hendru benai nadu keterik balapan bena nanta ka jing pendu no ya ka personal interview na ka benta ki kerdan B C bat D nanta ka personal interview hapo ka kamera na ka benta ka kerdan grade A nanta ka kaipot rekam lane ka annual report da ka MPSC ban pen bena pai ba nanta ki kot jing keli ki de ban long ki bala ban syania khnang ban laj nagono jing laj tu jong ki jing keli nanta ka jing thau ya ka grievances cell ha ka commission nanta ka kadar ka bakarpang na ka benta ka Meghalaya bat ka bakhadu ka examen na ka computer la ka computer based test CBT na ka benta ki snem ki banwan lengba ki na kimat ki ba ka seng ka bu ha ka te ka kot lang kadop ka kentu ya ki pajba bat na ya ka jing kersian ya ka seng khnang ba ka jing mentoi kan long na ka benta ki pajba ka jela ki badai ban yo ye ka kam kat kum ka jing start bat ka jing la jong ki ha ki examen wat kam Hato pila sungobiang ka jing start ke bapio na school ne pidang sungudon kamban tip kambal shushu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip company asyushu pun hau number pra line nyo ar nyo saw ar hendreu nyo lani praiwe line ar not saw pra san saw wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki komputer ki barim lani ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top
Pidon kam projector ban peni film. Ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi. Pon singi ni ai wai shapi. Pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai.